Halor ka jingja keno bagi dekat ka Hinyo Trap Youth Council Riwar Mingi Circle, ha ka jingalam usamla lampang kong lam u president, bagi la syak bom syak syo ha weu he pulit beratip kerteng kumuba George Dekar Hapen Ursula Police Station, ha ka Porsche Pobuji e jong kamit arpusau tarik rempang arja arpusau, ka Meghalaya Human Rights Commission MHRC, kalapan jubab na kinoi lam ka HYC, ha ka kendai tarik urisau arja arpusau. Kumban syukudau baka tega jing lek ki dekat ka HYC Riwar Mingi Circle, Chapen Ursula Police Station ka long ban ujor e jahar persya ya ki trok kit masih kit moj ha ka tega than ya ki ba ki la yok kam henrei Maria rong ha pla ko police station la keno bau teu pulet ula patan yo samla lampang bat bom lathi ya ki dekat na lor ka thap ka syo bat khlam ailat ban yakran ya ka jing thmu ban bo ji ujor jongki tangkat tahu uniu pulet la keno bah ka jing bu ai ula keni lot yaki mobile bat pisan na ki dekat ka HYC Riwar Mingi Circle ya ki negi dekat la pelat ya ka Porsche teng mit daki bor pulet baru noi lam ka HYC Riwar Mingi Circle usamla lampang ula wan kiu shalong ha ka step jong ka arpusan tarik rempang arja arpusa banya thu ya ka bala jia baro ha ki noi lam ka HYC Central Executive Committee Mardor, kinoi lam naka Central Executive Committee, haka jingalam u President uba Roy Kuparsandram, haka no paisngi kila hiar syakataya police station banyakran, bat ki bor badai pej yaka police station, Henry Kim Shem la yo alat satya. Laya thu bautiu George Dekar udon haka jaka sa jong u, Henry, uklam wan mi satya, ban wan yakandu ikinoi lam ka HYC. Kita ki dekat ka HYC Riwar Mingi kila pen iru ikidak jingam naka jingsha bom lathi hauteu pulet. Haba kran sikilat pathai kubor hadin ke jingwan jubab hakamat ka commission uba Roy Kuparsandram u president ke HYC ulong baka jingja kadai hakapor bagi dekat ka seng gila yo ban bat ya ka kali kinong khai masih bian ki bomot ban salan tu sa Bangladesh haka jingyo ban bat ya ka kali dekat gila yalam no Shakapen Ursula Police Station da ka jing thmu ban penlong ya ka jing toket bat ban kemru ikinong nya kali bian Henry ka ba penlengo pat ba andal poi ha police station u second officer in charge uba George Dekar ula kembat berngem berset kelai ki dekat kaseng wat ban tapru haka thanat ban shot ban bom hadu bakin demi snam laong bakat bau tiu George Dekar udang bom dang shot la don na ki dekat ki balej ban senran lang yo sama lampang kila yo ban ring dur da ka mobile bat hadin bulu yu i ula keni no ka mobile bat set along ru yaki uba Roy Kuparsandram ulong baka kaipot bala ai do KN sangma SDPO Karpin Ursula Civil Subdivision ka long ka ba omla ban pediang bat ka baya sya syakal yang George Dekar ulong baka jing keno badai ki dekat ke HYC ki balik pen kulmar ka de ka ba dan nong rem bat ban bo jingkli balai bala pelip ya ki kor CCTV camera hakapor bo George Dekar usho e ki dekat ka seng Daka pen pau hakmat ka commission ban ya cekmat ya jing mudoi uba Roy Kuparsandram ula pentip baka commission ka aipor ya seng ban pen biang ya sabut ringkat ki sakhi satar hapo ka khatsau tarik unai wing arah jar arpusau kalau don ke jing syak syo syak berngam jong ki dekat jong ka HYC Riwar Mingi Circle po jing kumu president ba lamprang khonglam kumban chupen kan mau haka ni ka singi ka arpusau tarik unai ba arja arpusau kumba khandai hadu shpo buji kini ki dekat ke jong ka Riwar Mingi Circle ke jongi ke HYC kemudian ki apa ke jingalam president jong ka circle kila yo ban bat ki artli ki kali ki bakit kini ki masi momot ban khayi sepok bangla hadin bekila yo ban bat kini ki masi da hadin bekila kali pertu ne kini ki nongnya ban kini ki beri ki badan hete kali ki southo bakini ki masi ki ban let nam tam ban khayi be an sepok bangla Hadin bala ayo kata kajing tip ki kena ki jongi kila elam kita ki kali hapo pen Ursula Police Station da kajing mut ban IT ki hapo ki pulit kenang bakin le lane ban tokit ki kat kum ki kendon jokaan nek basusi kolong ba hapo bagi poi yang tiapo pen Ursula Police Station hapo kendai do spo buji uladon we second in charge jongka pen Ursula Police Station namar hatu kasngi OC lane officer in charge umdan hapo station tu uniu SI lane second in charge bakerting George Dekar Hajaka bun sengap ya ke bakini ki dekat ki jongi ki wan ban ya thu ya u ya kani ka jing yo bat ikini kali bat ban kerpat ya u bu unshim kam kat kum ki kenon jong ka an re ula le ula shu berngam berset iki ba ula tan yo president jong ka circle ka jongi nabar jong police station bu ula tap hapo police station ndai tang hapo police station ula tap wat hadu halok kam ba ula raktiru ya kini ki dekat ki jongi kamtam yo president bat ya ki we ki dekat ula bom latit ula berngam berset ndai tang dakti ubom mutit la neusho wat daulatir ula pendankam hadu bakila among ya ki kamet kapat ka jongki ti hadin bal ale ekani ke jengjaru kila don ki dekat ki bay don lang kila persang ban ring video ya kani ke jengja ya ka bauni officer ubadon hang ni apa police station ula le ekani kambean
hadin bagio iba kini dekat jongi ki ring video uni ubri ulak kini iki mobile phones ki jongki ulak kini iki wallet bat barok ki jing don jing em jong kini kena bat ndala adep yo iki ubu apo police station bat ndala adep ka berngam bersih ndala adep ka syok ka bom yaki ulah pelat yaki siteng mit dak ka babta yaki ba pidai ban wan alam yaki kmi ki pa ki jong pi bat anda pila alam yaki kmi pan lani ki bai ngasam ki jong pi pin sayo biang yaki ni kitia tika kini ki khot pat hadin baki la shale akum ni kim don syuk ka phone ban pentip yangi ki nong alam dah ka sngi ka babut haka arsan trik jong nai ba ar ki u presiden harangkat bo we khot ki lawan ki wa shlong ban pentip yangi haka por kum ba ar beje lai beje mensngi hadin mengila yo jingtip ya kata ka jingjang ila yar po police station haka ba arsan trik dah ka jingmut ban let ban keli ya kini gibri ki badan hapo yauniu nong officer badan hapo Penusla police station kai ka daw ko pelong u ban rakti lane ban syok ban bom ban berngam ki khot ki jongi dan dalang ila poy ka to ka jakang haka jing bom don jong u OC haduk bangundawan OC na Shillong haka jing don lang jong OC uniu George Dekar ha jaka bun sung thu ya ka jing bakla ka jong u deula pen iman ya kata ka jing ngomeng te kata ka bla pelong ngi pat haka arpun ri trik jong u ju benai bangin file ka complain hapo ka office jong USP jong ka East Castle district dak ka badawa bari ban pensitom yung New George Dekar ba ka ju ka poru ngila file ya ka complain hapo ka Meghalaya Human Rights Commission hadin mengila file ka complain hapo ka Meghalaya Human Rights Commission ya ka bala register kum kata ka MHRC case number 5 of 2024 ka bangi ngi de complainant mga ba ujian secretary jong ka CC bat persya ya George Dekar ka MHRC kala betha ya USP jong ka East Castle ba uday ban submit ya ka report but USP jong ka East Castle ulathong ya USDPO jong ka Penusla subdivision u KN Sangma UMPS bo uday ban inquiry ban le inquiry halor kani ka jing keno ka jongi uni officer UMPS u KN Sangma ula submit ya ka report ka jong u haka arpotrik nai balai arjar arkusang onang ila yo ban puli kani ka report hadin ba ka commission kala ai copy yangi ngilap ba kani ka report kalong bet kumnu ban yada uni George Dekar hadin mengilayo i kani ka report nakaliang ka jongi ngilap ha ru ka jing tho ka we sya ka commission ban ong ba kanik inquiry report kade ka bangim la ban pediang namar ba katkum ka jing ong ka jung ong ba kidi ki khna ki jongi ki balik penkul mar po police station kabar bangi haba ong ru hana ba kata ka CCTV kabadon hapo police station hana kadon on off mode kamut hata kapor baja kata ka jingja sya syo jongi ni gibri ki jongi ya ka CCTV ladon balik off ya ka kajing kili kalong balik kendet kensan kata ka CCTV jong ka Penusla police station kan show off ha ita ipor iba ja kajing sya syo iki dekat ki jongi bat kabar kabalai ru kabamaki ki ong ba kaladon ka jingring video jong ki dekat ki jongi kata ka jingja namar katkum ka jing ong jong George Dekar ong ba namar bakila ban mof lane ban snai kata ka video nak kata ka dalak kini no ikin mobile phone ba la delete lo kita bro te halor kan inquiry report nakaliang ka jongi ngilapan pa ya kita ba ka commission kam dei ban priang ya kan inquiry report ba nakaliang ka jongi ngim priang bat ngilakar pat ya ka commission ba ka dei ban ya chakmat ya ka kies persya yo George Dekar te ka jingkhot jong ka commission menta ka sngi yangi hang ni hamtam ya ulam prang khonglam ubade ubri ubala uba mensa anak ni ka jingja ban keli langin ya chakmat ni em ya kan kies ka jingkwa jong commission ka long balangin ya chakmat ni em nama ladangi ya chakmat kemut nakaliang ka jongi ngihap banwanra ikisaki nakaliang ka jong George Dekar uhap banwanra ikisaki hadian mengilai keren nakaliang jong lamprang mentan ulapan pau po commission ba nakaliang ka jong ukwa ba ka commission ka deban ya chakmat ya kani kam bat lada lap hadian ka jing sim ikisaki sebut deban pensitom yo George Dekar katkum ki kendon jakaan ngim kwa bakum kini ki jat pulit kindon haki police station ki ba fair jong kani gari kasi jantia ka jongi bukum jur wa po Meghalaya ka jaka bakin long ka jing singan yang gigi nong song snong kan long pan ban ka jing ting yang gigi nong song snong manusyo ban le rong po police station ban le report yaki crime lane ki jingja kambean laba ha jaka bang un sngap ya ka jing kren ka jongi kiropat ba un syo un bom un berngam berset yangi tingim kwa kum kini ki George Dekar kin mi haki police station ki ba fair ki bodon po Meghalaya lang ya po rilum jantia de halor kata kandong rem ngi larai bangin ya chakmat ya kini kam ai baka commission kan rai langi dei mangi na dei mau langi bakla mangi na bakla mau kata ka jingja kat kum ka jing keno ka jongi kat kum ka jing tho la ne ka jing kerpat ka jongi te menta ka sngi na kalyang jong commission ka larai baka khat South Trek November na kalyang ka jongi ngin sawanra ikisaki ka jongi bat ngin bu akhmat jong ka commission bat na kalyang ka jong un sa cross examine la ne un sa swar ya kita kisaki te kum bakalong himenta ka commission kan ya chakmat abay de bakne kies ka bangingi file
persya u George Khar u second in charge jongka pun Ursula police station. Bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus f menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.